Peit kane ka dei ka surok two lane, ka dei ka surok ar lain. Hynrei haba peit i kum ka surok shi lain shiteng namar balei, kine ki tyrpeng arliang arliang ruh kim don. Te na mynta ban ïaid ki briew ki hap ïaid lang hangne hi hapoh ka surok. Hynrei ki project kiba la da ki klur, da ki phew spah klur, ki la dei ban don ka jaka ba ïaid ki briew la ka jong. Bad ki tyrpeng arliang arliang ruh ki dei ban don pura, hynrei kane ka surok ar lain hapoh Ranikor imat kam da long pura. Indian Oil. Thep Umphniang biang. Te chir kata chian ne ka dei ka jong king ka kyrteng rada ïa se ne Bor Masing se kyrteng. Te chir kata chi en pus dur ne ha uwe ka pyrnon men best men jitnat men jrong. Chir ki bon ki bru ki men en pus dur. Bon re namar ka dei ka sngew blei de ki bon re long. Ha ka dei ka jingking ka khring ïa bon ngut ki bru ki men chait long toi lyngba kane ka jingking. Te chi ro kata mut bu chi choh chait lyngba man chi en kam. Te en kam ane de chi ring video. Te chi leh vlog ju por. Chi shu leh vlog. Hano kano ka jaka bu chi dih chi kai. Nam ta ki kam bla. Te sngewbha sa kyrchan lem chi. Chir ba dai pulit te ki yang kai chi hat nat. Te ane jingking ka bu best. Te kane ka jingking ka la ha uwe por ruh ka la chim khlieh bru la kan la katno ngut tawa mynchwa ka uwe ka trok ka hap ne. Ne beit direct ne jaka bu nga pynjingwai phi. La slem nga kynmaw re mynno tang ba la slem. Te ka hap trok ne haduh ha Siokpoh. Ka dei ki bru ki bu ïap ki la em. Te ka rukom chna ïa kane ka jongking ro. Te poi lah ban lyngngoh hano ka rukom ki la chna ïa kane ka jongking chir ki la chna ais. Ki la pynlong. Chir ki la chir piji ki la pynlong ais. Hapoh jong kane ka jongking ba dei ka en ka ïung. Hapoh jong kane ka jongking ka en ka chung. Ka chung chir tadi tawa ki kamra chung ki en bon kamra. Ki en bon kamra ba chir. Ha tau chung ba kiti ka chung. Ta ka tai wa ka chung long ki la khang chabila. Tra da dih rung hapoh dih rung chapti wa re jima. Nang ki la khang talala. Chi mut kwah dih rung tau long. Bo ki la khang talala. Lada khang tala re wa phi dih rung chapti wa re phi da tap chir pa joh ne wa phi la chapti la chir. Ka jong jngi. Tang ha tau hapoh. Kan nang katno meter kati ka jong julu ha tau hapoh. Julu ba. Ha siew tban tir. Kine ki chung ki lah ban ji ne tir siew ka mala bu khadduh ha siew hapoh. Ta kine ki mula ki mala bu ha ne ter ter. Pat ha tau ha julu. Te ji chep en sa pat khroj ji chep rat jong ong ban dang ki sa bru lane en bibia. Mynchwa ne ki bu ki nongpahara ïa kane ka jongking. Bu lehse ki nong Bangla tiap mai rum khyndiat ki sa i wan ban rung tuh laitluid te wah katta ki pynleh rat pynlong rat lem ta. Te ka la sah chung jah. Nga tharai ki jingthaw jong kane ka pyrthei nangta ki sot ki lah ban en. Ri lang. Biring, Bor Basing, Bor Basing. Bridge. Borbasing Bridge dei. Te katno katno ka jong lut ka jong step khlem pynpaw re dei. Borbasing te ji. The Borbasing Bridge inaugurated by Honorable Minister. Ïa ne la khang tala, da khang tala re wa dih rung chapti wa re namar ka jlu. Chapti jina en ta dik soi. Ha, shu ta wa. Oh, hi, hi. Sa tadi men noh chap. Te paralok nan bu nga ong kane ka dei ka video blog. Te kata chin pyrshang ban shna ki video blog namar bu ka dei ka, namar bu chi sngewtynnat ban shna video, simple, chi sngewtynnat ban shna video. Te chin leit kai, chi dih kai gleng gleng te kata chi en ei ha ne ha Ranikor, ha ïew Ranikor. Sha ïew, sha ïew chin sa wan noh ti ha ïew Ranikor bu wan en kam khyndiat shiphang. Te chin sa dih wan noh. Te paralok sa nan bu chi ong, nan bu chi akyrshan markylliang da ha ino ino i kam da ha kam ïa ïew. Te sa ba sa akyrshan. Ilar ba cha ne ha wi ka dukan. Dukan jong kine ki para marjan. Dukan ni para marjan Garo. Te best wa de. Ta chaw ta ata. Kan rasa ador.